Sim bentabiang ban ruai kenumbar jeng ruai kebasan spa saupopra san spa saupopra tapi kuapan lagi pop tuan saya kasnam ukun langron wanda janya lut hajing ai ejon bu tuan sai takas nam kun lang ro tuan sai tuan sai tuan sai tuan sai takas nam kun lang ro lapop latap ya baro shiren yen tuan sai takas nam kun lang ro lada piko ngu jing kot u kristu trai ban wan sai takas nam kun lang ro dan ben sim ben shem shilin tuan sai
basmi bicarakan pemimpin saja bermasa takas namun nampoikan terbalik sukhamunin daging takas namun langkung tuan sai tuan sai tuan sai tuan sai akas namun langrung lapot latam yapi baro shirin yen tuan sai akas namun langrung kum talok thêm đón cặp toàn tràn bên lem chu lang quan sa takas nam pun lang ron yo papuikan por bala jengkot gan wai tuan sa takas nam pun lang ron tuan sa yang kendembar jeng ruai kebal laispa nerupa pra laispa nerupa pra dan hamehi Hashem jeng sujeng men jarum janeng ngawat lasem tanha mengalasem tangku jisu bala penhun yaka mensem jonga jeng men bakrau itu me ai hanga jeng suk jeng jahat jeng suk jeng jahat ngalawan yami pun sinaklen jeng banjing jong me atrai yana kam shem lende tangku jisu bala penhun yaka mensim jona jeng men bakrau jisu me ai hanga ke kapertengadi ke kapertengaladi jing sliang kem labendu kiwe kelan ngala persyan kenya rabde eru tanku
siêu vang trên siêu vang siêu vang trên siêu vang birthday again ta cha kembar jeung ruai boong men sem bakhui ko men sem bakut ngenia thap silang jangan pangan yo ban her charis no pa lem da dei mami papen jangan gunungan yo charis no pa ongan Suherno Syakari bangagi ongan Suherno Syakari bangagi ngakwa banyajen Yuji subagi Yuji subatian jengpen bakan lo genong hanta ngalak loy ban kongu lai ban kongu hukum Yesu tangbangan yolong ringkat batu ngade pom ino yang aha birthday pun sawan bandrong yang asyate ongan Suherno Syakari bangagi ongan Suherno Syakari bangagi ngakwa banyajen Yuji subagi Yuji subatian jengpen bakan lo dunong hangtan itu bale pan pen krejakan Syakari batu karis ngaupan lenda mane pan pen krejakan pun sawan banjang yang asyata ongan Suherno Syakari bangagi ongan Suherno Syakari bangagi ngakwa banyajen Yuji subagi Yuji subatian jengpen bakan lo yunom hangta bentang asyua bentang asyua jengprim aturoi tananokan oi kasiman kan herno nangde tang teu turoi ongan Suherno Syakari bangagi
mentalang kan lembar jing ruai kada ka jing ruai ka bakadu kan long ru gum ka jing ruai ha ka jing tuai kan lembar jing ruai ka balai spa arpu kendai ka boong men sem jonga wat le chania ha ki thala jong perthai sem jona wat le chania ha ki Kuplay dunia kuplay ya baru imbaha berdekido manja selo bakme kuplay kata si aleme bakang aleme bakang itena yakiji kau melin ba ale jondu hakadonu men iten atrai unyok ban kerku lu baju na kenjan met amin Pensengau ya ke program jangan lagi seng ke bakadu. Reverend Sherman ke program akan ka jingiseng ke Bamentang ilayo ya ke jengruai revival na ke Balang Presbyterian Iam nantau Sherman
the Sherman Jongka Mission and Evangelism Department, Reverend J.L. Maulong, nong pule bat duai Reverend A.C. Marweng, ngin pediang yaki jeng aingu, bat kat badang pediang yaki jeng aingu, ngin yo sengau yaki yaka jeng ruai naka balang presbyterian nong kasen, nang tangin yo yaka jeng ai kublai naka liang jongka sinod, bat kumju uru naka liang jongka sinod dau Sherman Jongka Mission and Evangelism Department, kumju uru naka liang jongka balang, nang tangin yo yaka jeng penbena, bat nong yelam ilong Reverend E.S. Pungrum. To hakapan kong ngaban ai kublai ya ka jing ruai revival jong kabalang iap lapan rem shisha ya ka mensim ka jungi ha ka jing meneblai ha ka nagapor ha ka ne ka jing iseng yalap kublai unang ker khu pi na doreng kat bat pinang roi nang san ya ka ban ai ka kubor ak tin ka jong blai lengba ka jing ruai ka jong pi ha ki por baro te menta ka na ka por ni simenta ka ban yam menelang yo blai to sumar to sharai to duwairu nabar pimtip lano kata kasngi kanlong ngenya simenta lang ha ka jirwai ya ka jirwai ka bachis pa sipo kajirwai ke basis pak sipau bat ngesayo ya kajing pule pa kajing duai nai Reverend E.C. Marweng kisngi ki por ki yachtet lajan poi artat bat rai jisu unwan no seperti unwan siauno ya ki tesoti ki pastan ban yai pen kre kleman taj dalile ala no menwan kotrai lano menwan ban pendap ktin ba melaong lano menwan ko trai lano menwan ban simtino yala kijong ngirwai baro gitu kot bachis pa sipo Simtino ya lagi jong kita kishin trai Yesu kula dem yatu la jong hangi pan bicar bhayaki dak kasih upnai haki kur labu jing long briu man briu hi lano men wan ko try lano men wan kan pendep din ba mela ong lano men wan ko Simtino ya lagi jong Rai Yesu laken jai bahagi sikadu bukan man pun jing itu kan man krian kolok
tin ba mê ta ong la no men wan ko trai la no men wan sim tin no ya la ki yong Hashua bangin yo ban pendam hau blai hakajing duai tugin sha skor ye kaktien kaba im kajong blai kabangila ban shem nakakita kajing duai sam kabalai phau sao katu kanitlik kidkhot kumjuru Nakakitab kajingrawai sam kabalai puar katuk anitli dikhat ka gospel kajong Yohanes kalnong kabalai kadkhat kabakhan rio bat kumju ka kitab ki kam ki apostol kalnong kabakhan rio kadkhat kabar phopra ter tugini sha skor ye kaktien kabaim kajong blai ngalawat yau trai barulah pai ketien yang barulah pelat yang nakijing septieng jonga baro ale pi kikun tu ngap yang ngan hikai hapi ya kajing septieng utrai uei uta ubrio ubakwa ya kajing bat uba iet banyo bun sngi ba unyo i ya kabobha tukin ria no nakabasniu batule ya kabobha wat ya kajing suk batubud ya ka suk uta ublayo map no ya kijing palat jong ublayo telap no len ya kapop jong suk uta ubriu ubau trai nyau shu ya kajing bom hok hau bat ubah kamensiam ubah kamensiam jong amdan kajing syukur nabau blai ula iet kata ya kaperthai kat bau lai tino ya lau khun balakha marwai bau ei ru ubangai hau jot shu henrai unyo kajing bam jukut henrei upol ula pertano dakaktien bajam udaong wat penmensau yelade nabangi don hangne baro ute ula pan ya kijing syai bat ula ren siet kensan cepo bat ba ula knyu namar ka basyaptieng ula dam khop hakmat upol bat usilas bat ula yalamno yaki syabar bat ulaong akin ran ayu kadai yanga banle baon penim yanga kite kiliat hu to menget hau Jesu ubau trai baon sa penim yame bat yaka yeng jong me ublayun kurku yaka jing penpule yaka ktien kaba embar kaba kordor ka jong bat kumjuru ya kajing syashkor ya ka ngin pendam hau blai ha kajing duai ablai ubau kpa ujongi ubah benang kaburam baro ngi ai syame habakum kani ka janmit jogani ka sngi bakrau bat ka bakentang kabangio ban pendon buram ya ka kerteng ka baim bat ka badon bor ka jongme nadu men step hadu kani ka klepmat ngiai nguru ya me au blai namar ka jialam ka jongme yala ka jong ka khasi jantia presbyterian synod sapngi lingba ka mission and evangelism department bangio man penlong ye kani ka jiasang yalap hakane ka balang hangne hanong spung nadu menen kasngi
kabangi layo ban poi hakini ka balang nyai ngo yame namar kajing yalam kajing don ringkat kajing sumar kajong me yangi iwei piwei habangi mi nala kajong ki balang ki jongi ki district ki presbytery ban wan syakani ka balang ban penlong ye kini ka jisang yalap nyai ngo yame namar kajing kerku ki bakarhai ki mami melale kerpangko tribe ye yakini ka sngi nyai ngo yame ko tribe ye namar ka ktien ka ba embar ka ba donbor batru ka ba yai pentmai ya ka jing em men sim ka jongi bar nyai ngo ru yame ko pab ye namar ki jingkular ki jome ki long ka scam hadu kata nyai ngo yame ko pab ye namar ka jing ye ka ba krau ka jong me ka ba mem lapen pau shna leng ba ukun uba ye u jong me u Jesus Christ baling ba ka jing ye ka ba mem la le ka ba ukun jong me ula sha ya ka jing sha ka ba triam ban penlong ye ka jing pen yesok ban penlong ye ka jing pen kesan baru ban penlong ye ka jing map ye ki pop ki jongi bar kham tam ban ai pat hangi ye ka jing pen em ai bari jing em ka babam jukut nyai ngo ye me ko tribe ye namar ba me yai khot ru yangi hadu kini kisngi bangin wan ban phai pat chame bangin yo ban ma di ka jing em ka babam jukot ko ma mem la ong uno ru ubangat hanga unyo ya ka jing em ka babam jukot ngis ngongu ya me ko pa bi bakiktin ki jong me ki long ki baskam baru ki badan ya ka jing kular ban ong sok kita ki blai omap no ya ki pop ki jong ki ngis ngongu ya me ko try bi bahaba memap yaki pop ki jongi memken mau syuru yaki baragari ka janmiet ko pabi ni don sai sisien ban yalom lang ban yasang lang hakani ka por ban pendon buram ya ka kertang ka embar ka badan bor ka jong me oi ko tribe mela khot yo shakriu jong me I pastor pengrup ban penyeng hakom kani ka por ko tribe ban pen sawai kani ka ju ka kubor jong ka jingkular ka baskam ka jong me pabi ngeda duai ko pabi na ka bentau syakri u jong me malap ju penon kam ya u hakipor barok ko tribe ngaduai ru hakum kani ka por ba men pendon kam ya u bar ka jing pen krek barok ka bau pen krek ko mu breu ai ba kan long ka bor ka jing pen sat men sim na ka ket ka jing isnai blai ka jong me bakal wei pakawei ka kentien ka ban mi no ko tribe it kan long ka ba mehi me kran bat me khot ko tribe it yaki men sim ki ba kordor yang I wei pi wei bagin yo ban wan shkat ka jing it ka jame bagin ngat bagin priang ya me bagin yo ban ma di kata ka jing penem ai duai ko pa it ba me men kerku ko tribe it yaki di ka por ka badang sak baro oh ngadu duai ru ko tribe ye na kamenta ka balang ka jong me hang ne hanong spung tribe ye kiram pa yen kristan baro oh ngadu kinong sharai jong ka balang ye ki khot jong ka balang shinrang bat kan thai da ka jing shirham kila priang ye ka jing sang yalap jong ka sinat ko tribe ye duai ko tribe ye benang the yalau jong men sim uba kho jong ka jing penham ka jong me ko tribe ye bagi kon hapo jong ka balang ko tribe kinang yai ban syakri ban pendon buram yame baka buram ka jong me kanang kraw nakapor syakapor baru ka banang la ban penlong yaki wei pat ki men sim ki bakordor ki bla jengai no ki bla hap no ki bla du jingkerman mani ipat ka jingkerman ko tribe ling ba jong ka jing syakri jogi kon jong ka balang ka jong me hang ne hanong spung kerku ko tribe ia ka jong ka sinat ko tribe kabayang ban yalap ya ka kubor ka jing penem ka jong me oi ai ko tribe ya kinong yalam baro jong ka sinat ko tribe ya ka bor ka jong men sim ba khut u jong me bahang no ha ka bakum ka sinat ka yo ko tribe ban yalap ya ka kubor ka ba ka jing penem ka jong me
kan long shisha ko pa bihin bagi mensim ki bakordor kinyok bandon haka himaba ka jong me ka buram baro ngi ai shame ko pa bihin marteng ka jong Jesus Christ ngi pan ngi duai yakini baro amen. Nganget bau blai ukar kholangi baro lengba ka jing pule ka ktien ka bakhot ka jong blai bat lengba ka jing dwai ya ka bang layo lengba usyakri jong u hakana ka por pat ngi ya saprang ta ka long ba ngien sayo ban lum ya ka jing aingu bat hakaju ka poru kat panang lum ya ka jing aingu ngin yo ya ka jing wai nakabalang Presbyterian nong kesen bat habaladep ya kajing nom ja angu bat kena kajing ruai kwaya kepat it mesanti marwen ien sadwai pen gentang to ngene sim menta suwa kajing ruai kabachis pa pra kajing ruai kabachis pa pra enda turoi beneng kan sawa hajing mi pat banengkong kibla jiet na pertai utrai unwan rong nang ta unyalam no yaki syagari basukan jai kenyo syat kemen hang ta lembat u klemwai ngenirwai barok kidikot bat ka kuras enda turoi nengkan sawah hajing bipat paning Kibla jitna perke utrai unwan rong Nang taun ya lam no ya ke jaga riba suken jai In yo jat men hang ta lemba tu klem wai And the
seperti utrai upayangi kepada Kristen tolong syiteli kumnongin yalam habangim long kawe kumnongin sakit hakmat kaperte Aduh
tu ni benda magajing doai ablay wakrau bapalae badab de kabor bad kaburam badabru de kajing iet bad kajing isnai baro ngiwan na khet kajing isnai ka jame ban mane me ban manai ngu yame ablay namar me lapani me yengi banamar me lakhot engiru bangin long kinu ya trilem gijong me bat me lakhot engiru bangin pen priang badilap be gospel jing penim gijong me haki ben riu baro barngi aingu yeme kan rabi me lakhot engiru kasinat bangin yo ban petelun ni sentem jo ka jing pen priang ke gospel ke jipun im ke chome bangelayo ia ke ban sedang ban bu ia ke sentar befer banela ban trei ke web commission ha ga jong ka ipot jong ka sinot bar sabar jong karo baringi aingu yeme ablay bamela kerku ia ka jong ka kam bangi ma di kajing don rengkat di kajing kerku ko jame bangi aingu me ablay namar kajing lambastad apla ka jame ni aingu na kamata ka ni kasngi baro ka wai banta ka ni kasngi mila kerku yengi he bangi don ha ka ni ka balang bangi yo bane senglang ban burami me bansa skoru yeki ku bor kajing panim ka jame Baragane kajing seng bakadu jong kani kasngi. Ni wanra arkar khamat jame kini kajing ai ke berit ye ke bengilawan hakami bakantang ka jame ablay. Ni wanrangkat bat dikti ke bat nget bat ke balengkot ka jangi. Hangi duai ablay bamen isen ai ban pediang iki. Menda pen kentang ye kiru bad menda kerkuru ablay ki baga kam ga jame ke ban pen tre ben pen ya lemaga sinan kelong ga baroy ga man kerhai bad ke bawon rai ke jingkerku nam ta ga buram ga jame ngidon ru sisien ban kerpa de ke jing don rengkat jame ablay ye ka basa jong ga ni ga janmi Hawa syukri jame bamlapan kre unio ban sambanta ke kubor ke jengpane mei ke jombe hagan ke janmi bangi IT me ablay syukri jame tu isnei bat pun ko bor mame ablay tu isnei igaban pli ya kiskor jingi wei pe wei bangin ayo ngau ya ka bor jame ngini yo ngau wi ke jengkot ke jame bangin yo igaban pediang ye ka jempene me ke jome ke jimap ke jome kerkuingi baro i wai pi wai matu pedang ingi kembang ilong bangangu me pedang ingi jing tuwa jungi na bangi pani kane katengu trai na penembe ye jingi Jesus Christ na de mata balakataro amen. Ki para banget be baro in poi syakawai pat ke benta bakata kalong kajing ya kublai markaliang nagaliang jong kasinat bat nagaliang kajong kabalang para banget be hakan nakapor ngidap daging sngongu kajing aingu yo blai bau blai ulapan la yangi ba ngin penlong ni kan kajing seng mentak snem hang ne kapalang dan nong spung nadu kabasedang menin bat ngin sapen kot menta kan kamet te kajing ai ku blai na kaliang jong ka sinot kabangi don kalong ba nengkong ai ku blai ya kedikot bat ke delicates ke blai sim kia ya kaban wan Sya kana kajing seng
Nalagi jongki jaka ke jongki. Ngemi nak sinat, ngemi na presbytery. Baknya poi lang hang ni. Hanya ke balang nong spung. Na kementa kena ke jengi seng elap ke penyok menta. Naki jaka ke bajan. Bat naki jaka ke bajengai ru. Bat ke jing pen nang pen ngau kem shu. Bat ke jing pen rem. Ya kena ke jing seng elap. Leng ba jong kini kinongkit kam. Kajong ke sinat moderator bat kiwei ru. La long di sya. Kajing ngau kemen. Kajing ngau skem. Ngau hem. Hakam siem. Hak do not. Bat akapasisya. Bang lalak ban pendep. Ya kajing kam baro. Nakiliang jongki delegate kiton ru. Bat kinomik kemat nak kajing sengken thai. Bat nak kajing seng samla bat baro. Nglewan lang. Ai kublai pi baro nak menta. Kajing skut kia. Nak menta lagi jong. Kai kam ki jam ki jong pi. Nata kinoi sim menta. Ya ka bangilayo nadu ke pasdang. Hadu mentaken. Ngamla banjar gerteng ya iwei pe iwei dengan su ong kelum lang. Tekan net kelum lang ya baro kat gitu kibadai kaladai seki. Ya kinong pula duai baro. Kinong duai jing aingu baro. Kinong duai revival baro. Naki balang paniki grup ke beper. Kinong duai kuayar baro. Ba ki benta ke jong pi baro yak ba pila pendap hakan ke jing seng ke menta. Ke long shisha ke jingkir ku ke bakrau. Ya na ke jing seng bat bo blai. Unai kir ku na dalam rengkat bat pi. Haki kam jong pi bat haki por baro. Nang ta kinong keren. Nadu inong ai paper. Nadu inong yalam devotion. Bat kinong yalap. Nadu ke basdang hadu mentah. Ba pila sim ya ke bentah ke jong pi dekat mensim ke sukit klik. Sukia. Bat la long shisha ke jing mentoi ke bakrau. Nak mentah jong ilang baro. Kebakentup ya iwei ya kabeng seyo hakan ke por ke bementa kom unong yalap hakan ke jing seng kebakadu kawai pat ke benta ke long nakaliang ke jong ke sinot kajing ai kublai ya ke balang nong spung nadu ke miet ke benengkong ya ke ba pipi penpau ba ha ka sinot kalau terua ban penlong ini kajing sengelap hanya kepalang jong pi. Pim semong rum rai pi dap da kajing kemen. Kom kepalang hi barok kawai. Ban pen krek pen krum. Ya kena kajing seng na kementaki jeng kam barok. Para banget be iye jong kepalang nong spung. Pidon hakalenti ba celong tura. Nama katakan ne kelong. Ka kubor jong ka jing yalap ya ka bang layok diang lengba jong ka balang jong pi hanan nong spung ki jing ben kre ben krum jong pi baro ki bit ki biang bang tip haba pen kre ya kana no ka jing seng ki don chibon ba ki jing pen lot ya ka por ya ka pisa ya ka jing mot ya jing berkat baro ka balak ta shisha ya ki long ying Kristan barok po kabalang bari wei pi wei ide khot jong kabalang ken te henry kini ke jing tracy tom ka jong pi barok imat bakam don ka jing sngu diao ka jing sngu si ka jing sudu nong alian jong pi pen pau pen ban ya kata ka jing kemen ka jong pi ba pio wan priang ya ka na ka jing seng yalap sinot ta nakaliang jongi ngis ngau bangim don ban ai kaliang yepi reitang kajing duai bo blei unaya yalam yepi unang penklan yepi hakajing trekam hakajing lom siem ba pinang la ban le ki ki kam ke bakrau na kamenta ublei ken to ublei undon rengkat, undon lembat pi baro. Nadu kinong syarai,
balong ki pastor ki tanmasan na tagi di khot komite balang kelong kami kelong pa ke samla bat ki hep ki barit hadu ki khlung village diang chirhem yagan ka jing seng namar kata ei ba phila penlut nakam ta ka jing seng ublei un pendap bat un pen shlairu ya ta ka jingir ku ha pi baro iwe namar ba pi le yagne dagam sim jo ka jing sup dagam sim jong ka jing kemen ken namar kata hakana ka por ngam don sibun ke kentin bat la don ka jing ya inoi benta to sim bangla ai khub le lang ya pi baro bo blei un yaiker ku ya ka jing im shimet badi ki balang badi ka no ka benta ya ka bangidon ya ka ban trei nam ta ka buram ka jung u nam ka ta ku malaong ba ngim don ai na ka liang jong sinat ndangi bu ya ka jing kerku kerdo bau lei na don kat bon na yalam ya pi bat kum juru na ka liang jongi ke ban sedit paino chala ki jong ki jaka ka jung ke belawan ai ba ngin let paitli hen ringin ra ya ka ke bang liyo pdiang la sibun hen rai i benta ya ka bang ide ban wanra shala ka jong ying gasem shala ka jong ka balang bad ita ide i benta i bab hatam ya ka bang layo bang layo lengba ka na ka jing sangela bad bangin pendon kamru ha ka jing im ka jongi banang penklan ya ka jing trei kam jongi bat ka jing lom sim hi paro ko wei namar kata kana ka por ngoba ngamnon i yesu ngakhat i wei na kinong nakane ka balang kwa banya khub lekti nakamenta jong ka sinon sibon blai don lem dorang kat bat pi na lam ye pi lemba ju na sin sinot tinang roi na yo ngom sim sa le na ku pi paro Reverend Chairman Moderator Jongka KJP Sinod Sepngi Moderator Jongka Lajse Presbytery Pastor KK Karsenteu Kidikot Kidilikat Jongka MED Ko Office Jongka Lajse Presbytery Bat Kom Yap District Tengayang hakan ekpor ba ngan ai ke jing kublai nak benta kane ka jingeseng yalap jong ka sinot ka balong ka wei na kitenan hapo ka jong ka lane ka departemen ka bala penyai lengba ka MED ha kane ka senam tengas ngoban ong ba kumbai pastor hi ilayatu ya ka ei ka ba kum ka balang ngila persyang ban penbit penbiang ya kijing don kam baro kum ka balang hoi sisya ka don hi ka jing sitom ka jing hal kaliang jong ka balang terlewat la kataru ngasngoban ong ba kakti ka jong ublay la ne utrai jong Jesus Christ kam sim la lengkot kaya kineri la ki jong ki ying ki sem ki jongi hak la ka jong ka balang ya ka bangila persyang kadla kadyai ban say la ibut ibor ijongi kum ka balang bangin yo kum bangila yo ban pediang ya kane ka jingeseng yalap jong ka sinot tengas ngo ban ong ba kalong ka ai ka ba ngo pen pumut na ka benta ka jongi kum ki kun jong ka balang ka ba nakaliang jong ka sinot kalayo ban wan ban yalap hakane ke balang ke jongi ngangej bakane ke balang ke jongi kadon hasibun jong ki jingduna lah ka jingim kaba kenjam mensim kaba kerpang to sya kadon hakane ke lenti he hakane ke highway
kabalaj na nongstoin siya silong, kabawan na silong siya nongstoin. Ndray nga sngaw ban ong bakalong kaway, kabalang kabadang don hapdeng jong kajingdum. Te nga sngaw ban ong bakublay sibunya ka ay kaba, kasinod, kalawan ban ay lingba kikubor kaktin kajong ublay katkum kani ka program, kabala penbait hangne, kaba kum kabalang, kiriw dikon, kentay bat sinrang, ki hep ki barid ru kumju, kabang iyo sngaw yak ay ka jing sawa, nakaktin ka jong ublay, kabala pensngaw, hapdeng jongi, nadu menhinin kasngi, hadu, kaneka poru kabangi ngin sayo ban sngap, bat yo sngaw. Ngasngaw banong bay pastor, charman, ilayaro kendiat, tok-tok nakabenta ka jongi kum kabalang, kabang ila persyang ban penkre ya kai kabama ong ba kabet kabyang hakijingdon kambaro. Tengah ngasngo ban ong ba kambit kambyang ya kijingdon kam kijongpi hakayat kayang. Hoi sisai pastor charman ibasa hangne hajan. Ibalai tang kumba lai sau san minute. Nakane kejaka kentang. Lane kane kejaka kabangi mane belai. Sya kata kayin kaba isa. Ndrai kiwai pat kibalong ki dilikan kane kasurok kabalai syati bat syatai kasurok kabajengai nang ne syatai kumba si kilometer tam ai tengidang siang ya karong tang kumba nakaliang kasinong kalayale ban siang rong hikat bala lengba skem ibaret da kaba tang kumba saus pa metar ai nang ne syati rukumju tengi poi syakitai kitan syatai kabalong kuru koram kabadon tang ki maur ki baret kabaladangin ya lesel da bakla ngien saklon lanengin ur tengas ngoban ong ba kaladon hakawai kapor kabangila persyang ban ya tu khana nakaliang gajongi ngia kren hang tangi ong baladai ban ong ba nakaliang jong kidil khot kidilikat kiladai ban wanra lupa ya ki juti spare khnang ba pinlai na ka yaj kijap sudah hakaba piyaj ya kan lenti tengah sengau bandong ba ngingim pat benaba kin dekut ki juti lane kin jodno ki juti ki jong ki dikot ki dilikat hakaba ki wan hakane ki jingaseng tengah sengau bandong ba kublai sibun ublai hi don rengkan nak benta ka balang ke jongi ya kane ke jingaseng lane ya kane ke jingpen kre ke jongi kum ka balang ha kane kasnem tengas ngau bandong ba pastor ringkat baro kito ki bentai ya kabangang la pensngau ha kane por kaba pin se leit suk leit san na kane ka balang ke jongi na ha kane ka janmet ngangai jublai hi un don ringkat na ka benta ke jongpi ha ki lentia ki jongpi hadu ba pin poisuk ha ki yin ki sem ki jongpi te shwa ban pin kut nga don ru ki katto katne ki benta ki bang akwa ban ai khublai lem ru na ka benta ke jongki kata imstar i MLA badon burom jongi iba kabrier walang iba layarap na ka benta kane ka jingbet jingbiang jong kane ka jingesang ke jongi hangne lengba ki syuki kabang ilayo ban syong ki dikot ki dilikat bat ki paj ba baro ki ka medical team kabalawan ru ban penbet penbiang ru ya ki bapang ki basitom tengah ngau bah neng ilalai ban ya kendu bat ki ru kilong ba ngilaya kendu ngilalai wat dawai ngilalai sim dawai kam tam ha kane ka sngi ka ba ka shit krang e ka sngi i ba teman masan JL Sangriang ibala ai sngoba kum ka donation le sen na ka benta ka live stream ya ka bang inyo ban pendon kam ha kane ka sngi ki wairu ka parking ka bana kaliang jong ka balang ke jong inang ne ngilapan ya ki breu jong kane ka sinong ki badon ha kane ka sinong nong spung ke jong i hang ne ban kila sya sngoba na ka benta ki parking ya ka bang inyo ban penyang ia ki kali ki bapaj ru ia ke PS system ki volunteer ki badai jong kabalang
se kolong bat sopian kibalaya trai sitom kibalaya rablem nakabenta ka jingbet jingbiang jongi kum kabalang hakane kasengi lese ki donru kiwai ki bang amla ban jer kerteng lane ban ong hakane por ngasngau ba sim yakane kum ka jing khublai ru nakabenta ka jongki hakane ka janmet tengah ngau ban ong saisin pan nakabenta jongpi baro ki pajba ki badon hangne tongin me nang ne ngin lai suk lai san kin maulem nakabenta kane ka balang ka jongi hauneu snam ar hajar ar pho hnreu hakatayo ka bakhadu jong ubnai November ladang ambakla kan wan biang ka weina ki jingesang samla jong ka praise and worship jong ka singing festival jong ka jingesang samla sinod ha kane ka balang ka jongi duailem nakabenta ka jongi ya ka banginyo ya ki jingkerku kiba ublai unte sai nakabenta kane ka balang ka jongi kublai sibun ya ka program ka ba kumba ka ne ka jingesang yalap jong ka sinod kalayo ban penbet penbiang nakabenta kane ka jingesang kabang ilayo ban sngap ban chaskor ngangej ba kane ka jingwan yalap ka jongpi kanlong ka dawai ka bantai ka jingem ka bagan jaman sim ka jongi hapo jong kane ka balang ublai unker khuwa kane ka por laitsuk laitsan baro kum ki dikot ki dilikan ki pastor baro ngin se khlat ha kane ka janme tahswa bangan sa syongno ngakot nakaliang jongi kum ka balang ki dikot baro ki badon ha kane ka por kum kadak jong ka jing ya khublai nakabenta kane ka jing sang yalap jong ka sinot ngasngau ban ong bangin sngau ban yayeng bat kat bang adang ya khublai ya i pastor charman ha kane por bat hadin ka taru ngasngau ba ka donru ka jing ruai khublai na ka jing sang samla kin sa sim yala ka jong ka benta ban ai ya ka jing khublai lingba ka sur jing ruai tengah khot na ka liang jong ka balang ka jongi ngin sngau ban yayeng kat bang adang ya khublai ya i pastor charman ha kane por to pastor balik suk lesan ulai kerku nak benta ke jong fi ken maulem ru nak benta ke jong ke balang hadin sing ki manalan ulai kerku nak benta ke jong amen to singo bahaban syong bat nakaliang jong ke jing sang samla ka don hika jing ruai khublai
ban penskem yang nak jingi ai kublai markeliang ngasung bha ban khot I Reverend Elnong Road with the Secretary in charge Young Commission and the Sim Department ban Duai. Tengin ya Duai. Ablay bok pa jengi bab nengi aingu yeme kenran. Namar ke jengi lam ke jeng dan rekat jong me barok ko kenran nadu menin kesngi. Hoi lembaga ni kesngi barok kowe. Bangi da Duai tu isnai banang yaya lamru. Akan ni keji seng kabak hadu banda penkut yaka. Atrai be bat be isnai ngi aingu ru yeme. Namar ba me melakar ku ko trai. Lembaki jingi seng ki bangi ngila yo nadu menin hadu mentah trai be ngi wan ru ya ka ban demrit akmat jong me ban aingu ye me namar ka jingi lam ka jong me ya ka balang hang ne hanong spung ka bala pen kre na dong syadong ko kenran bada blai be kila penlut kila pensem kila pen kre shibon ki ba mangi ngimla ban siu keliang go trai metip ko trabi ya lagi jonggi syakri ke barit ke jome ngimdan ni ai ban siu keliang ya ke jeng bha jongki para bangai be ye japo jongane ke balang ki long ying ki long sem kristan bat ke balang hi baro ko wai nrai ablai mameu bolong tenrai jongki jeng kerku tu kerku ya la ke jong ke balang kadon sibon ki jengkit kli ru ko kenran bakin pengkre ya ke jengi seng ki bakrau ki ba nsawan lamba kini kis namru kiban wan atrabi ingi da Duai namar kata tu isnai ban kerku ki met bat mensim bakin nangla kenat bi jakaban syakri me da ka jeng kemen bat ka jeng hun mensim kan mau kerpang ru au blai bi jabaro ki kun ki joma ki blai wan ha kan ki jeng seng abangin playa ke khubar ka tien jong me ngaduai se chesin au blai pensle yalau jong syakri jom ada mensim baku jong me bakai barok kaban yo ngau lembau syakri jom me kan long ke jeng keren kaban me hi ko kenran ngau ko trabi ke jeng khot ke parit jongi nama kini barok ngipan kertang drive nong penim ba i jongi Jesus Christ amen. Kajing sing ka bakhandu kambun ki item mo ke bakhandu kalong ba nginyo ia kijing penbena nagaliang sinot panaliang jong kebalang. Tana kaliang jong kesinot ke jeng penbena kalong tang ya ka jeng aingu ke jeng aingu ke ba ngi lalum mena ke por shibijis dang long sau pulai jar reus pa nyau pu sau bat baro ki jeng aingu ke ba ngi lalum nadu menin mena si postang bat shibajistang kilong prapulai jar praspa khat khandai tementaru ngila yo jengkhen ganega jeng aingu ka ba menta kamin kalong khandai jar khandai spa nyau po nyau tengka tu blend kurku yang ilang bara Alang kidon tang kandiat ka beningkong walangi la kerpat ro nrei imat kadang don hi ka jingklan te na kaleng ki volunteer jong kapalang kila yo tam ka wei ka shetri te kino ki badai try jong ka pin sngoba ban sekendu igi ki volunteer jong kapalang mo ban kabaar hadin melawai kali ka jingisang kerpan ia ki volunteer jong kapalang bangin ia ap hang te ia plau jong kene ke ying mane ki don ki kam bangin yo ban penbet na ke banta ki kam jong kapalang ter beran charman kine ki de ki cing punna na geleng jong kapalang kublai sipun Tom tapat ngin poi no sya ka banta ka bakhadu jong kene ka jingis sengelap ka jongi na ka balang nong spung bata kalong kacing elap ya kaktin kacung blay bad iban nyalap hakena kapor kalong ireben es pengrup nakam maupat pas district bad nakam maulai presbytery
Ti hakabakum kena kepor bangilak ban pendap iki kambaro bagi jing kabenta kabakadu kalong kajing yalap. Ti nama kata ru nga IT how ne usyakri jong blay ban yalap hakana kepor ban sapenkut artat i kajing seng yalap hakana kepor. Ti hakabakum kena kepor bamenta let's say kindon ar parti lenalai parti ki balas ngu thaj balas ngu kerki banyo le ban thaino langsung thaj ngu jerem sa we pat de dang su kwa 4 ngu hun te ban le no dang su hem kam sim dang su tenat dang su phang pha te ki don ke bakum kita haka jimut ke berkat jungi ki brio ke babon ken namar kata ngang ong hakana kapor ba unongkren hakana kapor un sim mela jang kapor ke bakelut jong uban kren ban ay ka kubo da tin ka jong blai ha ka ne ka miet ka ba khadu bat kana long chi sha ka jingir khu ka ba krau yangi ki wan chen ka jing seng bat ki ba yo sngo na ka ne ka tendong ni sawa ki ba don ha ki jaka ki ba pher ha ki ying ki stem ki jong kiru namma ka tangan om ban slem tong ne chim bantalang banya ruwai ka jing ruwai ka ba chispa khat ar Baradien kena kejirwai, nongkren, noyelap, saciem yang lagi jong kabenta, hadu kebapenkut, penwai ya kena kejingeseng. Lagi syarak day ban penkre haba jisunwan, bat ke umpniang de unsiem haba uunwan. Hagamit kemit kadu, lagi syarak day ban me haba unwan. To penkre trai unsawan, to penkeloi yo ulap bawan. Ngenyirwai baru idikot bat ke chorus. Ya kisyarak de ban penkre haba Yesuan bat ke umpiang de mensim haba unwan agami
Pastor J.L. Maulong, Chairman jangka Mission and Evangelism Department jangka Khasi Jaintia Presbyterian Synod Sepngi, Ibai lambat penyat ya kini kejing sengelap ha kini kejan miet. Keblai shibon pastor nak bantaki kentin, kiba pi pelapen itho yang ahap deng jong pi upai lang jong play. Moderator jengi kom kesinat, kinong ket kam jong kesinat, ki executive secretary kata senior executive secretary waladai mla bandan syobat ngi kini kepor, executive secretary in charge MED bala banidan ringkat bat ngi, baro ki pastor Pro pastor let's say ki bala banidan ha kini ke jingiseng, ki dekat ki delegates, ki nong sharai, ki para benget biit baro, kat ki bala banidan ha kini ke jingiseng, yalap ha kini ke jenmit. Ringkat ya piru ki weipat ki para mensim ki bakordor, ki bala bandan ha kini ke jingiseng, ni kibala banyo sngau na kini ketendong jing pensawa hapo jong kini ke shnong ke jong pi hang ni nong spung hapo jong kini ke balang hang ni nong spung ngashim ya kini ke por ya kabanai kublai ya pi baro iwei pe iwei ha ka kerteng ke bat hiang tam bat ka badon bor tam ke jong trai ubalong nong pendim jongi Yesus Kristus. Ngapen pauru ke jing sngau buram ya Commission and Evangelism Department jong kasinat kabalakin mau ya ka kerteng jonga ban penyeng ha kini kapor nakabanta ban syakrilang yo blai bat kerpang nakabanta ban pla ban yalap ya ka kubor ka ktin ke jong blai ha ka bakum kini ke jingiseng nganget ka dei ke jing pasiau ke jong blai ka jing keren ke jong blai hap deng jong pikit khot ban pen i lani ban pen pau ya ka keteng ke jonga ku blai shibon na ka banta ken ni ha ka bing yo ban shim banta bat ya ka ban shakri lang yo blai bat ban sakhi ya ka gospel ka jing penem
ka jong u Jesus Christ ngisngeu ru benong ku blei shibon nakabanta ka balang nong spong ka bangiyo sngeu kumta hapdeng ke jingbon ki kam ke bade ba pipendam ringkat bai ke jingpen kre ru sa ke wai pat ke jingseng ka ba pin pidiang ya ka praise and worship jong ke jingseng samla sinan ha ke ni ke snem arja arpen riu ki jingmut ki jingperkhat ki bobon ki jong pi ki penher kumno ban perkhat ban penbit ban penbiang ban penkre na ka banta ki jingseng ka ba ka sinat ka phai khmat bat kayo ya ka balang ke jong pi nganget kalong ke jingker khu nakabanta jong pi haba pi pedyang ya ke jingseng ki ba he kum kini ngan yitho pi sha yang atang kindian ha ke snem arajan riu ka balang ka bangangadon ka balang presbyterian maupan ngidai ban pedyang ya ke jingseng sinat hapdeng ke jing perkhat ki bobon kumno ban pen kre kat ye ke jing seng sinat kamlong ke besok ban pen bit ban pen biang ye ki delegates ban pen biang yo pat ba bawan se ke jing seng sinat hot ki jing bom biang bom bit kin don hang ni hang tai ke jing bom la ke jongi banai ke jing hun yo pat lang Henry ngan ya thu ya pi ya ke jingker khu baka balang ka pediang kayo namar baka pediang ya ke jingeseng sinat ka don artli ka bangamla ban klet kum u pastor in charge jong ka balang kata kalong hadien ke jingeseng sinat ki jing penlut ki bobon ki bangi ngi penlut nakabanta ke jingseng sinat anda habala dep ban ken ban thau ya ke jingpen lut baro la dep ban siu lut shabaro ba di badai ban siu ya ke jingpen lut kapisa kadang tam marsiteng na ke jingpen lut kata ka dai tangkap budget na ka banta ke jingseng sinat klem dakta ya ka fun ka bakabalang ke don hadin tai kum ka balang yong kum ka jing pensa jingkin mau ka bamangi ngiyo pediang ngin penhe ngin thiet shu ke jaka jong ka balang kata kadi ka wei ka jingker khu hapdeng jong ka jing pen kre ka jing ret men sim ka jing gyao ka bamangi ngi perkhat yo bangim la ban pen biang ban pen dam hendrai kata kadi ka jingker khu ka baar hadien ke jingseng sinan hapo shnong ki dangdon ki weipat ki bompat long testan kini ki paranong shong shnong ngan ong kumta hakapor ka balong jingseng sinat maki ki ple ki dukan ki bo dukan sya kalau long ke jing mentoy ye ki pa ki bawan si ke jingseng sinat ki bangim la ban penrong lut ye ki si ki ying ki sem ki jong ki para benget hapo ka balang kini ki lalong ki lat jing rapan ai jing bam na ka benta ki bawan si ke jingseng sinan hadien ka jingseng sinan kilawan ye kendo le thu khana kyong pastor hakas ngi mandi ngi klem lek tre shu ngi klem kamai shu ngi la shu yeken show pisa baro shi sngi da ka berni ngi thep ya ka pisa kata ga de ka jing yo jongki hakata ka jing seng sinan ka baki kilalum hakas ngi sandi baki kamai ki ong kumno pastor tang shita yo la alut tapi ke pisah tang shita yo la alut ke pisah mdan shu ngapet ye pi pat ki kristan ngi kem midan jing kuslai ruem midan jing diau midan jing perwa ruem
hadien ke jing seng sinot pier wai pier saho pier ki pi leche ki kam chi ki jing tre ngi pat ngi perkhat cha ei ke tu ke bisa kala le ngi kamai mena ke tu ke sngi menta ngi yo satang gamba sispa arspa sisngi ong ini long kimi bawan ye kendu ngiru ngin long kristan no pi pastor wan jing seng no ngongkong kabalangkan namla ban penriu spa IP kabalangkan namla ban IP sa IP Henry kabalang kaya thu ye pi yo nong penem ban ya lam ye pi syaga jingem ka babam jiukot pastor kata kalong ka badan kam kawan sa kari Bible la ke snemar jan riu tanghau benai September lapdiang balang yaki baro sihieng kita ki dikisok jong ke jing pediang ke jongi ya ke jing seng sinat am tang baka balang ke mentoy henrei lawan lamru yaki mensim ki bakordor syake jing pendem para binget bi ka kubar hakeni ke janmit ka bangadan ya ka banbo hapdeng jong pi kalong kan nongrim na kaktiin ke jong ublay kalong na ka gospel ka bakat kum Yohanes kalanong ka ban riu ka dekat ka baar pusaw kalanong ka ban riu ka dekat ka baar pusaw ki kentien ki baong kum ni namar kata andau tau pat ba ulayo i ba u Jisu dan hangta lemni kisnran jong uru kiru kila let kiu syakilieng bat kila pai syakapernam ba kidawat yau Jisu kapang jong ka kubor hakini ke janbit kalong wat yau Jisu haban dashem kata kalong kapang jong ka kubor wat yau Jisu haban dashem hasya bikin let syakini ka kubor ngini pendam hake jing tuai Nyaingo ia mia belai ubalong utrai jeng ki met bagi mensim utrai jeng ka balang utrai jeng ka kam ubalawa lamlang jeng ikat ni hakini ke janmin naka bantaban syekri ban mani me ban sakiru ia me ban mi melong unong penim jeng mi walam yo syekri ban penyang hakini ke jaka ka bakentang atrai usyekri jeng me omlong ruem Try metip ya lau jong syekri ngawan namar kata ban IT ya lede khmat jong me shimti ya lau jong syekri pen sle do mensim jong me pen kentang ya lau jong syekri pen kentang ya ki kubar ya ki bentang baro ban pendap akin ke janmit kalong da kabor ke jong me ngangalong tang ubriu pendan kam yu ukum atiar jong me ndaka benta kaburam ke jong me ngawan ya kaban IT ban boti tang haka keteng ke baem ke jang me haka keteng ke jang Jisu ngidwai amen ngan pulis sesien ye ke dekat nemar kata andau tau pat ba ulo yo i bau Jisu dan hangta lemni kisnran jong uru kiru kila let kiu syakilieng bat kilai pai syake pernam baki dawat yau Jisu kumbang laong kapang jong ke kubar wat yau Jisu habanda syam wat yau Jisu habanda syam kano kamar ka bangingi kenkor kano ka tiar ka bangingi nyaukor lada ka ja ngi benot ngis ngausi ngi diau bar kata kamar ka bamangingi kenkor ka bangingi dan kam ya ka ja no ngis ngausi lada dan mano ba penja ngi bitar balai bala penja ya ketu kamar lada dan mano ba pensniu ngi bitar nemar kata kalong ka benta ke jongi bangi ngin ya lekat bala banwat ya kata ka babdan kam haka jingim ke jongi wat yau Jisu haban deshem kini kadai ke jingja ka baja haka por ka bau Jisu uhikai ye kisenran haka por ka bau Jisu ulale ye ki kamba ki kam jong ke jingpen kia
Sibon ba ki brio ki lawalam ki ba pang khmat jong Jisu ki ba ko ba matla ba kelot bom nang kren kumta ki jing pang barok lawalam khmat jong Jisu la pen khia ye ki kalalong ke jing kemen yo pa ba haba ke jing pang ke bom la shu ban pen khia par brio lej hau Jisu tang shu ong Jisu la pen khia ye ke jing pang kalong ke jing kemen hagata ka poru Jisu la leit no bat ke senran showlum ban hikai ki kini ki pat ba ki balayo i ki kamba ki bau Jisu la le kim hon ke men sim kim sngo sok ke men sim ke jong ki kiru ki bot lam yo Jisu ki bot lam yo Jisu u Jisu hikai halor lum ki pat ba ki ngap yo Jisu ki sha skor yo Jisu ya ka ei ka bau Jisu kren kis ngauhon hakata ka jinghikai ka bau Jisu hakata ka jinghikai ka bau Jisu ka bau hikai layat hu ka kitin ka jong ublay bau Jisu la besar ya kini kisan hajar ki pat ba di kisan teliki pu bat art liki dok ha kaniru kalanang pen perkhat syu ye ki pat ba kani ka di ka kamba ka bau Jisu lele om tang ba pen khia ye ki briu ki ba pang henrai menta ula ti ban besar ban pen kedang ye ke jing tangan ke jongi kapor kala janmit u Jisu ulap ha no ye ki senran la pelaj no yo pat ba ang khilait no shala shnong la de ban besar la de ban ai bam ye ki khilait no shala ki jong shnong ki jong pi Jisu ulap ha no ye ki ba khin nang leit no sha shiliang jong ke ni ke duriao kum la shai men step ki pat ba ki ba pai sha ki yeng ki sem kim sngo hun balai u Jisu pha no yengi ngilayo i ye ki kam ki ba phla ngilai i ki kam ki ba 4 Julai menoru dan noru mentang ngilai yo i bau Jisu ulale ya phi ngin ya let banwa yo Jisu shanu dan yang in let biang shekutu ke jaka ka bau Jisu ula besai ke sanajar yang i menen yang in let yo udang don hang tu ngi kwa ban yo i biang ye ki kam ki ba phla ki bau Jisu lele ki pat ba ki wat yo Jisu haba ki lawat ki la shem bakaling ke jong ki senran kem dan shu hangta ki lawat ki wei pat ki ling jong ki pat ba u Jisu rum dan hangta syai u Jisu le kaling jong ki senran ru kem dan shu ang ne kaling jong ki pat ba ru Jisu dan ang ne syai u Jisu kemensiam ke batrang kemensiam ke ba angnut kemensiam ke ba sliang ban ya syam ya Jisu lemman thaj ban wat ya Jisu MP nginam lek pa yeng kat bompat ya syam ya Jisu nginam lek pa yeng yang in ya wat ya Jisu kaktin ke jong blai ke thu long ka ba khat du ila syam ya Jisu ke khat ka ba arfusan kong ti haba kila syam ya Jisu sha shiliang kata keduriau kila keli ko rabi menno mi poishani kila syam ya Jisu la pendap ya ki de ke jingkemen bahila syam ya Jisu ko rabi menno mi poishani ka jingkeli kalong balai baki pat ba kiwat ya Jisu balai baki pat ba kiwat ya Jisu kajubah kalong ki pat ba ki kwa ban yo i biang sesisien ya ki kampa pela ba Jisu lele kata ka di ke jingkwa habakila syam ya Jisu ngi kwa ba men le biang je ki kam ki ba phla la ni ki kamba ki ba memela le kumba mela pen khia ye ki briu ki ba pang kumba mela besa yang i menen
le biang si kan rat ngi kwa ban yoi kiwa yau Jisu tang namar ba ki kwa ban yoi biang ye ki kam ki ba phla ki ba Jisu le kiwat yau Jisu namar ba ki tngan kisliang ki don kam ya ke jingbam ban pen kedang shisha ke jingduk ke jingkerdo ke jingbam dan ai ke jing suda ke penlong ya ki ban wat yau Jisu namar bau Jisu la ban besar ngila tre shitom ngila le shitom ngila yakamai shitom baro shi kata menta u Jisu usushim yu pu ke dia usam lapen kedang ushim ye ke dok khau kerku ke dia sam sakat artu kri dang tam ngiru ngitngan ngisliang bauturai un pendap ye ke jingdan kam jangi kikon Israel hari klau kipan no Moses engkau Moses tu ai mengi bandi ai ba mengi bandi belai mi walam jangi hang ni ri klau ngim dan ngisliang dan ngitngan dan bam ai bam jangi kabha jangi bangin don hari Egypt ngi don kabam pahu kerhai ban je ka bangi don hani ri klau tang paramengi kat baka kabak tang ke jing bam don kejing duk kejing kerdo kawan ra ye kejing terhang kata kedai kaba mengingi syam kejing duk kejing kerdo kawan ra ye kejing terhang habal terhang kawan ra ye kejing pat kejing pedang habal terhang kawan ra ye kejing jat jing pra kata kedai kejing duk kejing kerdo kawan ra ye kejing terkhong habala terkhong en pat en pedang kawan ra ye kejing jot jing pra anda bala jot lapran le yusho dan jing mentoy mla syu ban pendan kam kejing duk kejing kerdo kapan ye kejing kan kapan ye kejing suda kapan ye kejing teli kata kedai kejing duk kejing kerdo kawan ra haba suda haba theli wan ra ru ya ke jing telot bor lada ka kepok ke jengi ka suda ka thelim dan jing bam pinla kershan klem jing bam nyapan pen kedang nyapan pen biang ya ke ni ka kepok kenang bagian kershan ya ke met ke jengi nai bor ya ke met ke jengi lada klem ke jing bam ngin telot ngin suai haba telot baswai pila ban job ngin syarem kum no ngila ban ile persya ye kinong syun habat telat baswai kata ka di kejing dok kejing kerdo kawan ra ye kejing suda kejing theli ka bawan ra ye kejing telat bor ka balam she kejing sya job ka bawalam ye kejing syarem habom dan ye habat ngan ke pen iru ye kejing bom dan ye bara bom dan ye ka ring suai bat ka lenti jong ka jingring swai ka dei ka jingyap ka lenti jong ka jingring swai kat banang ya nang telot ka bakut ka di ka jingyam ngitip ya ka tu ka jingit ho ka bau Jisu ya tu ya ka jing khawai shong kurim hakana Galilea Henriu teli kikra la pendap da kawan kila lutno kila suda kila teli kim don a shu ni berkat ke jakum no ya ketu ke yeng jakum no ya ketu ke yeng ka yeng ka don hapdeng ka jing snowsi hapdeng ka jing kuslai bat ka don ru ka jing ja buram namar basuda batli an ai da ap ki shakot sngoba ki bawan che ke jing khawai shang kurem an ai da ai habasuda ti kini ki kra kawan ra ke jing sngosi ke jing sngorem ke jing ja buram ye ke yeng ke sem habasuda batli u Jisu u ye kendo ye ke senran ongko senran pidan jing bam ai
Ko kan rau pidon jingbam ki senran ki jubab yong ki jar jangi ki sudah bat ki theli nyemdon ko kan ra ki jar jangi ki sudah bat ki theli nyemdon ruem ko kan ra wat yau Jisu namar batengan basliang wat yau Jisu namar bangi tip kitip baudai unong hikai ubakrau kajing hikai jong Jisu kiyai ne kem jukla kijing hikai jong kini keperthai kiyai kela nakapor sakapor uwei nong hikai wan ra da kawei karukom hikai kawei no hikai kawan ra da kawei karukom hikai kiyai kela nakawei kapor sakawei pat ki kos ki per nakawei kasnem sakawei pat kijing hikai jong keperthai kim yai ne Mahatma Gandhi uang nganyau kor ya ke jing hikai ke jong Jisu namar ki long ki bam jugla ki nong sentiap yau Jisu ki ong ngimpat jushem hae ru kat uni ki jing hikai jong u ki long ki badan bor ki bawan nau blei ko uniko di masu ong ko nong hikai milong nong ikai ubalawan naublei kijing hikai ke jong Jisu kilong ke badon bor ki balawan naublei baro sisngi ki patba ki sngam ban syak skor ya ke jing hikai ke jong Jisu klem thai klem nya kelet ye ke jing tangan, kelet ye ke yeng ke sem, kelet ye ke kam ke jam, kelet ye ke jing don kam baro ngauhun ban ngap ye ke jing hikai ke jong Jisu. Sya utu nong hikai jonge ubakrau. Uban hikai yang aye pi, ban hikai ye ke yeng ke sem jong a jong pi. Sya ubakum utu nong hikai. Ubang ngimpat juyo jing hikai kumba hikai mau nang ta kiwat yau Jisu namar kitip bau dai unong yada na ke jing jenjar na ke jing ma ki ba shirk hei ki ba ap dingong ya ka jing em wat yau Jisu namar kitip bau dai unong yada na ki jing jenjar na ki jing ma ki ba shirk hai jong ke jing em habangi pai shekene ke perthai kaspa ke de ke wei na ke nong yada ban pelaj yau ngi ki breu na ke jing jenjar ka jing perkhat ke jong breu kalong ubadon kerhai ke spa udon kerhai ke jing em kata ka de kerukom perkhat jong ki breu ubadon kerhai ke spa udon kerhai ke jing em de alor jong kene ke bentaken bau breu uyale shitom utrei shitom ukamai shitom banyo lum spa lum hajar shisha ka long ka badon kam ya ka jing em ke jong ki breu kadi ke jing ai ke jong blai kadi ke jing kerhu ka bau blai ai kalong ka badan kam na ka banta jong ki breu ka jing em jong breu ka long ru ka jing ai ke jong blai bau breu ka bau breu un pendan kam ya kita ka spa ka bau ulai nado ubaret tam hado ubakrau tam udan kam ya ka spa lado breu duna ya ka spa udunaru ban yo ya ka jing sumar ka babyang ban yo ya ke jingkot ke jingkia kata ke de ka bangingi syam ke jing em ke jingi ha ke de ka perthai lada duna ke spa ngi duna ban yo ke jing sumar ka babyang ngi namla phi ban le che ki specialist doctor ngi namla phi ban le che ki hospital ki barem dor nya ban le che ki jaka jing sumar kat kum ka bor jongi namar bangim don ke spa kibadan ke spa tang marsupang mulu malaru wet layo ke jing sumar ke bebyang layo ke jing rap layo ke jing kai
habaduna kaspa dunaru ban yok kabam kakup kapong kababyang namar ulong ubakerdo tang namar ke jingdan bon jeng kaspa ula ban long ukli nong sensyar ya keperthei katakan ke bon jeng kaspa hendai Jisu maham ba amdei ban syania ha kaspa Rius pa wong ku mensim jonga tu lek kemen tu bam tu di sngau pa kat bamon ndeu trai wong ladak ladan sim no i kemen sim jong menta jong me menta kemit ki jong no ki di ki ai kin long ku mensim jonga tu bam tu di tu lek kemen sngau pa kat bamon lada un sim no i kemen sim jong me menta kemit ki jong no ti ki ni ki ai kin long Gospel Matthias kelang menriu kot kat kendai puai kong wat ken show ke spa eladi ke kendau hakababam ke kenyang bat ke sarang bat sakabaki nong tu ki tu bat ki penpeiru Henry pin ken show ke spa haladi abneng na bahakabalong ke spa jongpi hang taru long ke daknu jongpi tang ke spa kabayada yu brio Handai ke jing start ru kalong kawai na ke nong yada kabakrau hakini kesngi. Nadu ubaduk tam hadu uberius pak tam wat ban yo ya ke jing start. Ngis ngauram kum kikmi kikpa lada mengiyui beki kon ke jongi kim don ya ke jing nang ke jing start ka pulik puti. Ngiele kat la kat yai nong pi ki kon la kumno pi de ban pas ke matrik. Langit dok ngi kerdo kano ru ya le sitom sikon ngin ye kershan sitom ye pi ngi kwa be pin long ki bestan kalong ka badon kam ban yo ye ke jing stan wat ye ke jing stan probab kala nong ka khan riu khot khan riu kong kat no ka khamba ban yo ye ke jing stan ban ye ka ksier bat ban yo ke jing shampang ka ba kham dei ban jit ban ye ke rupa la ka jing stan ban ye ka ksier La ka jing syampang ban ya ke rupa kalong ka badan kam ka jing start ka jong usim Solomon la la ti ban bishar ye ki arngut ki kenthei ki bawan ban mudoi hu kos im uniu kon udai jonga kani ka wi ka kmirong niu kon dei jonga kani ka wi ka kmirong niu kon dei jonga Kumnoon bishar bantip ban penti kena hakatu kepor handai ke jing start ke jong usim Solomon la syam ya ka kemi ka badai hok ka balakha yo kon ban ai no haka ki scientist ki la ban shna ye ki tiar pen bthei ki bala ban penjat ye ka perthei tang shi khlip man ke ni ka long leng ba ke jing start Da ke jing start la shina ye ki robot ki ba kam step ban treikam ban yengi ki brio ki robot ki kam step ban treikam ban yengi ki brio ki riu start bat ki riu perkhat ki nong sinsyar bat ki nong san hima ki perkhat menta komno ban pen im ye ka perthei na ke jing ut ba na ke jing jot jong ka long brio ka man brio haka imlang ke saklang haka sensyar ke khadar ki persyang ban thau ki lat ki lenti ban penmi ye ki rukom perkhan ban wan ra ye ke jing syong sok ya ke jing man bha haka perthei haki jaj ben riu ki basyong haka henrai ki jing keren bat ki jing kot ki jing phliu jing mot kim la ban penmi so ai kat banang wat ya ke jing suk kat ta ke jing ja besir khei ki wan ja kat banang perkhat ya ke jing suk kat banang wat ya ke jing suk kat banang perkhat ban wan ra ya ke jing pha kat ta ke jing ja ke besir khei ki ya ja ngi ke thma Israel bat ke Gaza la persyang de kiri je ke perthei komno ban wan ra ya ke jing pen suk laku larti ban yasuk no handre empat la
bon sin ngi syak rem bat ngi syak job haki wei pat ki bor ngi mat ye ke jing ye ke jing jenjar namar ngim shem la long ke bala pen kre ha yeladi ngi shania haki atiar jong ke spa ngi shania haki atiar jong ke jing stan Henry upol wong tu king no ye ke jingking atiar ke jong ublai baro bapila ban yeng yele persya hakata ke sngi ke besniu am tang ke atiar jong ke spa am tang ke atiar jong ke jingstat Henry upol wong king no ye ke jingking atiar ke jong ublai baro polu da kedau ye ke ni ke atiar wong panpo ye ke sengkai de ke jing shisha king ye ke jingda shadem ka hak phang ye ke duty halaki kijat de ke jing lakloi ka gospel ke jingsuk shim ye ke sti ke jingek shim ru ye ke jingda kli ke jing penem bat ka wat lam mu mensim ka balong ke ktinu blai bat ke jing duai kita kilong ki atiar ke jung blai kiban a yengi ke jing job kiban long kinong yada yengi kiban long kinong kershan yengi kiban idon ye ke jing shania om hakini ki atiar jong ke dikerperthei hande kini ki atiar gi jong ublai ki long kinong kershan kinong yada kiban a yengi ye ke jing kermen jong ke jing em nangta ki pat ba ki wat yau jisu om tang ko munong yada Henry unong pelat yo breu na ke jing syate syakhom hakabor kapop bat usaitan wat ya ujisu na mar ba kitib ba udai unong pelat ya breu na ke jing syate syakhom hakabor jang kapop bat usaitan ujisu long nong penem ba kraw ula ban thau thmai ke jing em ke jong breu shimet ba de ke em lang kasalang ban itho yau jisu tangkom unong hikai lani ban itho yau jisu tangkom unong penkhia kampat biang ka bible ke yatho sha yangi bau jisu ulong unong penem jong ka perthei ulong unong pelaj ubakrau yaki briu na ke jing sha te mrau haki bor jong ka pop padu saitan haki bor jong kene ke perthei haki bor jong kene ke jingdom ki ba ban ben ye ki ba tngan ye ki ba sliang ye ki kop siliang ye ki sam siliang ujisu haki bor jong ki apostol hadu menta bat shedu bom jukon uyeng hasenda jong ki briu ki ba duk ki ba shitam ki ba jenjar ki bom dan yakalat ban kentiu yalade ban yo ye ke jingem ka ba kerhai ujisu ulong unong penem ba unong pelaj ubakrau ulawan se kaperthei ban pelaj ye ki briu na ke jing sha te mrau haka jing dok haka jing bi ke jing sha ban ben ka chiti ka baning kong Yohanes kalenong ka basau ka dekat ka bakat sau ko ong bat nia plashai bau pau la pha yo khon ban long unong penem jong ka perthei ngia plashai bau pau la pha yo khon ban long unong penem jong ka perthei nakapor se kapor judan ki briu ki bakam yeladi be ki long ki nong penem be ki nong pelaj bat ki long ki nong yalam ki bakrau kum utiodas balayatu haka kitab ki kam ki apostol kalenong ka basan uni uong ba ulong unong le bertong ubala ban le shibon ki kam ban yalam ya shibon ki nongpo jong u dakaba ula ru ban penklat arliang ya kawa Jordan kumba Moses ulale ya kaduriau kabasau kata ka di ka jingkam ka jong niu tiras wangala ban le ban penklat arliang ya kawa Jordan kumbau Moses supen klat arliang ya ka duriau basau Henry ka sorka rom kala kem yu ba kala penyap yu hadin jong lawan mi sa Judas uban Galilea uniru ulayap no bat amdan jingbana shu syapang jong kini baro arngut
kim long ki nong penem ki basisha ka jing tep ka jing yap jong ki ka kon ha ka jing tem tangu Jisu bala ban penem ye ki breu ki bapam hakmat ka dorbar jong ki jiu u Petros da ka jing shlor ba da ka jing skemba wong Amdan jing pen im hano hawaipan naba amdan da ka waipat ka kerteng ka badai ban pen im yangi tos ngau pi ba amdan jing pen im hano hawaipan naba amdan ka waipat ka kerteng badai ban pen im yangi Jisu pen em ye ki priu u ai ye ka jing em ka batmai nadong shadong habolo pen em ye ki priu ai ka jing em ka batmai nadong shadong ki jing mut ki jing perkhat ki kam ki jing le ki tien ki bai keren ka riam ka bai ka trei ka kta u pen thamai lot nadong shadong habau sakayas urang ba ki nong krong habau la syam yo Jisu hala yeng ula pentamai ya ka jing em jung una dong shadong wang da yeng joj uda ong hakmi ya ka basiteng na ki e ke ru ki jonga atrai ngan sa ya ki badok baladang la syim klop na uno no ru akaba mudoi lam ler ngan sa siu pat sausha u Jisu la ong hakeni ka sngi ka jing pendem kalawan hakeni ka yeng hakani ka sngi ka jing penem kalawan hakani ka yeng para benget bi wadap deng bon ke jing ka bang ya kendo lakalong ke jing pang ke jing sitam lakalong ke jing dok ke jing kerdo lakalong haka trei ka kta lakalong haka kai ka pateng lakalong haka sensyar ka khadar ki thma ki bahar rukam ki wan haka jing em ka jing ka ba mal ka sngi ka jing kali ka long Ngila syam neem yau Jisu. Ngila syam neem yau Jisu. Kini ki briu ti kilawat yau Jisu kila syam. Kila penlot ya kapor jongki. Kem salia ban keli nang ni nang tai banong hae piu Jisu dan. Kim le ran ban keli ban wat yau Jisu syae Jisu lalej ki penlot ye kapor natai brias ban lej che kapernam ki ban lej de kelieng kim salia ban kelet no ye kayeng ban wat ban syam yau Jisu kini ki briu ki wat bakila syam yau Jisu balai pat kawan ke jing sngosi balai kawan ke jing kuslai ke jing yam balai du no ka syong suk ka syong san ha ke jing em ka daw ka long na mar baklem mu Jisu klem mu Jisu ka yeng jang ka mari bat ka martha ka yeng ka ba pdiang sngo bha yo Jisu barabor ka yeng ka ba snap ba sha skor ye ka jing hikai jung Jisu ki por baro kamat di kejing ngausi kamat di kejing thang kamat di kejing pai danot bat do no ilo jong para kedau kalong baklem mu Jisu yat ho lem si yo Jisu bau para jong yu pangjur kesi kloi pentip yo Jisu ngi kwa bau Jisu un wan hayeng jong i ban ngau lem je ken di kejing syam jong i do yelo jong para namar baklem u Jisu kayeng ka batip ha yo Jisu do mari bat ka martha bagla syam yo Jisu ko ken rat la mi don hang ni u para jongi onnom jin dalayap namar bangi klem mami ngila do yelo jong para namar baklem mamiti ko try hila do yo para lada mimi don hang ni upara jongi unum jendalayam reka basngob tenat kalong bau Jisu ai pat iki ki jengkemen ban penbi pat yo la saras na jingtep wala sausi habau Jisu wan ban rong hapo jengki ki ang not ki trang ban syam yo Jisu anda bala sausi he jingtep ro
walam biang yo para jong kini ki harngot pong sindiu para jong piu dang em kapan keman ye ki habale syam yo jisu ki senran hab deng jong keduriau ki kendo ye ki eryong namar ba klem u jisu Syai kan rahat jangi ngi ya tang paramingi lapha ngi ban le shiliang jong ke duriau ban pai se Kapernam klem u Jisu ye kendo ye ke eryong ngim lati ban ye le kaling ka bangi don kala jangam manuti ban ye rap yangi kerpat si yo Jisu kot yo Jisu atrai tu ngausen yangi try yarap yangi kaling kasangam ngin sayap u Jisu lawan ban kener laki kti ban pelat em yaki para benget bi ngila syam ne em dala dia ya u Jisu ban batai syapang u Jisu dak basuk ngila ban batai syapang u Jisu dak basuk ngila Banong Jisu long nong pendem Jisu di kon jong ublay bayam Jisu long nong penkia Jisu long nong hikai Jisu long nong siuspa Jisu di belah syayam Jisu la tep ulambi pat la kiu syap neng unsawan pat ngila ban batai de kabasok ban ye keren syapang Jisu de kabasok ban ye tho ye ki wai ngi ngeu tho tikna syapang Jisu ngi tepa syapang Jisu kumbang ang ong matamagan di utip hati syapang Jisu ki arngut ki rangba ki ya halenti ban pai sya Emmaus ki keren ki khana tang syapang Jisu kai kini ke jingja ke kat kini ke jing yap ke jong Jisu ke jing syak sa narpna ke jing mipat ke jong Jisu ka kani ka balapan sngau ngiu ya kan nong ba Jerusalem ngis ngau syirkai ngis ngau syap tieng ka balapan temang lapan kenja ya kan nong ba Jerusalem barok away u Jisu wan hap deng jongki pi keren ayu pi selok ayu lenter lenti Banong day tang mami unong way ubam tip ya kat kini ke jingja ya keren syapang Jisu ya tho syapang Jisu ya lap syapang Jisu itu ti yo Jisu ngaken mau hakapor kabangadang puli hangte mau klat Hakapor syuti ngalalai syuti syali yeng ngakin mau ye Reverend PBM basai mat ilai wer yang ong ya le jingseng PYF no bat nga hang ni shilong kabala pediang da kamiso church ngalas ngokemen haba ikot yang ban le sekata ke jingseng PYF ngalalait ringkat bat hak ke jingseng PYF kabala pediang da kabalang miso hang di Shillong ha din belawai ke session ke Baningkong ledon ke jingedi syalang hapelau ye mene dia bedeng ke jingedi syala yang kai parlok ngangai yang ringkat badi poso besai mai kin mau ye bila late no lakla no ke berthei yang berposo besai mai ya keren berway parlok tingarung ya keren bertau way patu delegates bingi aten nak ta ke jingseng PYF de mizo ya keren ya thu ya pen itho iwe ti uni umizo kli uong yang hang tang ya don lang ipuso besai mai uta way parlok jeng i ya yang lang saungut angata ong uni umizo habal kli yang ada ke snong ke jaka syong jaka sa jonga tiutip bau so besai mai usa hamaupan tiong pi tho yu so besai mai ngai tho ngajubab kum tai don lang hang ta uang nga ti ngai tho ba yu so besai mai
ngatip ba Jepang jung lale sipun ba kikam ula penpau hang ta pastor bakumta kumta la batai ta ong shisha pitip ba Jepang jung hot ken ngilai kendu shisin ngilai shem shisin ong shisha ngaru ngapenti kenang ta namaru batai bang ta ye ke jinglong jungu yang lang hang ta so basai moi ong shisha pila tikna bapitip bapi kendo pila itu hoi ngai ni dei so basai mai kendet threat what's we ngala batai start bara benget beit ngi batai yo Jisu handre ngila syam ne em yo Jisu ngila batai syapang Jisu bo Jisu ulong nong pen kia ulong nong pen em ulong nong sius pa handre ngila syam ne em yo Jisu para benget beit ke jingkel hi ke jan miet kalong kaling jongno kabaklam Jisu kaling jongno kabaklam Jisu hatu kadika ling jonga hatu kadika ling jong ki senram hatu kadika ling jong ki ni ki briu ki bawat ya Jisu kaling jong ki nong Tiberias kaling jong ki nong Kapernaum ki bakhalam Jisu ni yo dei penban kaling jonga jong pi ka bakhalam Jisu ila syam ni em ya Jisu kini kinong Tiberias di kila syam yo Jisu syasiliang kaduriau mangipat menta syanungin wat yo Jisu syanungin wat yo Jisu haingin syam yo Jisu kini ki briu ti ki wat hakiling jeng ki patba hakiling jeng ki senran ki wat ka wei pat ke sinong kila syam yo Jisu angta mangi menta syano ngin wat yo Jisu hae ngin syam yo Jisu mano babu yo Jisu kiriu start ki wat yo Jisu kila chiying jong herat dei ha ying jong herat pi baka konsim ya pingin ye let chiying jong herat uhiran habol yo sngaw ya ka kubar ukum ya kiriu start on kisi let wat biang anda habe pila syam yu sawan ye thu yang ngaru ngan yo ban mane yu kada nut pat kasintor ong ngat wat biang anda pila syam ngan yo ban mane yu handai ka dak nut kala ing apa jamu dang don semu wayus im na lor janga dang don sim semu hakahima na lor janga la syam yau Jisu haka jinglong ret bala pentia haka sing oi hasem kulai la syam yau Jisu haka jinglong ret bala pentia haka sing oi hasem kulai leng u Jisu udon haka bakum keni kalong yeng u Jisu udon haka bakum keni kalong yeng kabalong ret kabas ngauret kabam dan lat sudah kemai pan handai kapediang sngopa yo Jisu ali sa no batngi syong no batngi haga bakum keni ka jaka pleng u Jisu dan kikme kikpa kiwat yo Jisu abalai lam yo Jisu na baladap kat arsnem lailam yo Jisu si Jerusalem na kabanta ban ay ka sensas anda beglalit pa siya yeng kim syam syu siya ayu kon lakali na ki parakna siya ayu Jisum dan o ngim syam tip u Jisu ngim syam yo i syu yo Jisu ki kimi ki pa ki wat yo Jisu ki syam haka temple
balai piwat yang pim tip si bakade yang ban le ya kamban ke jong pa jang apa peneng ke temple jang no ke bau Jesu dan ke temple jang no ke bau Jesu jang lada ki me ki pa ki wan ban wat ke temple jang no ke bau Jesu dan tahap Genesis kalanong gabaning kong khat par pon riu kong blai ulaong tungin ya thau yu briu hakador jong hi bat ke jing seriem jong hi bat ken sen shar halor ki ei baro tungin ya thau yu briu hakador jong hi bat ke jing seriem jong hi bat ken sen shar halor ki ei baro kisamla pilarwai mentan ban kup yaka dur ga jong Jesu tang haying mani shabar jong ke jing mani unong ruai sheman simong ai jing bhabriu u Jesu an I hanga dur it bas ngauret batlem bat basisha Jesu la ublay la hangi ya kawai ka atiar bangin pendan kam la hangi ya kawai ka atiar bangin pendan kam bat kata ka atiar kalong bangin long kinong sensyar lapin ko bor hangi ya kani ka atiar bangin long kinong sensyar pila abanong ngadang samla ngam kumnungan long nong sensyar ngadang kena kumnungan long nong sensyar mangi kikmi kikpang haban pet yaki kesem kumnung long nong sensyar ngam dei unong yalam ubah kamat ngam dei urang ba sinong ngam dei usim ngam dei ulingdo bat kum ta ter banyo ngam dei ti unong sensyar udei uta ubo pej ubo kmi bon wanra ya kebet ka biang ka sok ka sain haka em lang ka sa lang ka sinong ka thau ngam dei unong sensyar hande lapin kup bor yang lapin kup bor ya pi babaro nangi gini kinong sensyar dei manga bepi habangi ngis ngau kemen ban ong layo light na ke jingkit ka bakhia jong ke jingpang ke jingsitam habala mat ke jingpang ke jingsitam ka bala ban na ke men ngalayo light na ke jingkit ka bakhia jong ke jingpang ke jingsitam mentala pelai lo janga de manga ban sen syar ke jingpang ba ke jingpang kan nomban chuanga habalayo light na ke jingsha te sha khom ka bor jong ka pop ka bor ke jong bomman bo saitan manu ban sen syar de manga ban sen syar ban bat ya kata ka pop pop what me show khom ya ka manga dala dia ngan sensyar ya kata ka pop ban sensyar ki kmi ki pa ya ka pop ka badan nga handai manga ngan sensyar ba kata ka pop kan no mi show bat triang ya ka kedi ki jing sensyar jong ajong pi ni sensyar yo thli ni sensyar ya ke jing mot ke jing perkhan ni sensyar ya ka khmat ka bengi pej ni sensyar ya ka skor ka bengi yos ngau ban job ya kini ki ke paro dan kamban seriem yo Jesu dan kamban seriem yo Jesu ang nong rai shemen sim yo Jesu aban seriem dan kam banwan raha ya ka dor ka jong Jesu yang ya pi la thau ka dor ka jong Jesu ngila seriem ne em ya ka dor ka jong Jesu ni yo ba ublay utrai on ong ngam it ho ya pi ke no pi na nga la thau yang ka dor jang me ko kan rat balai mi kan tat yang ngam seriem si ime
Mila thao yang ka dor jang me nga em kom ni ka mangalong ha ka jing ai ka babha ka jang me pen ban ngam ser yem yame ku kun rat nem shim I thu yang ha namar ngam ser yem yame para binget bi ka yeng ka ba klem mu Jisu ka mat ye ka jing ngau si ka mat ye ka jing pat ka jing padang ka mat ye ka jing jenjar kamat ye kejing kamat ye kejing le den da bale syam yu Jisu wan ra ye kejing so ki argut ki riu krau jeng ka Bible ka biat ho yengi kini ki argut ki badai ki nong yalam ki bahakmat ki nong sinchar ki nong bishar kini ke tien ke jong blai ge tho yengi bau pilat udai nong sinchar nong bishar lai lam yo Jisu khamat jong Pilat ban bishar Pilat umla ban shim ya garai kilait no sho Herod ban bishar u Herod u ong ngala kemen bangan yo I me ngala slem ngala sliang ngala terang ban yo I me man ya shim ya me menta ngala shim ya me menta ngala yo I me men le yeki kampla menta tu le yeki te ki kam jong ke jing pen kia tu le yeki te ki kamba akiba melale ha bangala yo sngo de le ki jong ki skor ya ka bor ke jong me ong ke ni ki tin ke jong ble kini ki arngot ki ya shon I we pat u Pilat badu Herod ki ya shon nadu kata kapor habe kile syam yo Jisu ang kektin ke jong blai kile sukna habala syam yo Jisu wan ra ya ke jing sok jong ke jing em para benget bi ngila ban ong kumbalong ke ying jeng ke Mari bat ke Martha kabangingi pediang sngob ha yo Jisu ke por baro kabangi tip yau Jisu ngiyat ho siapangu Jisu ngiyat keren siapangu Jisu henry balai ti dang kenrum kenram jeng kalong yeng kalong sem balai ti habang kem kakimi kikpa keren ye kikon balai kikon kem sngap balai ti habakikon kiyat kat bas ngoba kimpat yau ye ke jing ong jeng kikimi kikpa mat ye ke kenrum kenram ka wei ka long kemi ka bari ka nong kit kam jong ka jing seng kan thei mariawai ka Sunday school man he ka snem ga baladam ilawan ha ying jong apostol irung kat bet ka jing jao umat nong pastor ngas ngau si sikat dai jao ki umat da ke khmat jong ka ong balai kong ke ai ka bajai pi yung alas ngau kumbang ngaday ban I no iya kendi ka jingay jonga ngaday ban pai di no siya ka jinglong ka barim kay ka bapanlong iya pi yung bayanga lawalam daw pa siya kendi ka balang ukpa ki kon lawalam yanga bangan long ka kadkot jeng ka balang Presbyterian anda bangalalong gid khot jengka balang Presbyterian ngala iet ban cekri ngala yakit ye kakam henry menta ukpa uong penban yanga o ka syakri ka beriu blai ngapang ka mensim bonsin uyale ban pentot ya ka bangan kiu syekejing syakri ukang persya yaki kon daka bahandai lami kesingi sandi wong yaki kon yangin yalek sum no syawa yangin sedang no ban yalek jinglet bat nga syata daka bathau yaki lat ban khang lat yaki kon bakin nam lek chi jing seng kini kalong kemi kawan na kawai pat ka ken hon balang kong kala dai ka ban pai din no pi pastor ngam la sha mi ke ken rom ke ken ram ha ka long yeng ka long sem kat banang persyang ban I ban syakri imat bau Jisu dan hagi yeng jongki
para bingit biye ya kini ke jan mitru yola siap deng jong ye ka bakum kini ke por ngitip bha yau jisu ngia keren bha syapang u jisu ngia lapru syapang u jisu ngia la syam ne em yau jisu u jisu dan ne em ha ka temple ka dak nut jang a jang pe yola si piong as ngau si ngakus lai u jisu ang wat ki kuslaya ka da no jang pi ya ka jing suk ka jang nga a ya pi ya ka jing suk ka jang nga I no a pi kam ba ka perthei ka ai henrei nga ai mang ha pi wat kuslai ha ki e ke baro to pen tip ya ka jing pan jang pi baro shau trai ladang idang kuslai ka pen I bau jisu dan ha ka jing em jang e larang inang siap tiang kapan I bau Jisu dan hai ke ying jangi u Jisu ang ye ke senran wat siap tiang dai manga lara bi siap tiang kapan I bau Jisu dan hai ke ying ke jang pi ha bau Jisu dan kaman sim ke sngon ha bau Jisu dan kawan rakyat jing kemen sesisin pat ye ke ying jang kamarim bat kamartha ka ai jing em ye ke senran ki ba syong ha ka ling kala pelat ye ki na ke eryong ka besir kai para benget bi ye ka ke ni ka jan mit tungin ye let show blai ha ke jing duai ngin pai shu ban wat yu ban ong atrai ngadon kam ya me Ambang akwa ban yo I ke jingle pla jong me ambang akwa ban yo I ye ke kamba ke ba me malale handre ngadon kam ya me Jisu ngadon kam ya me Jisu ngakwa ban ye kendo bat me Jisu ngaya keren ngaya slong ngaya tho tang syapang ja me Jisu handre ngakwa ti bakap temple ke janga men syong hapo janga Hagri ke jan min ya let show Jisu ha ke jing tuai ban ya tho ha u langi mat ye ke jing kit ka bakhia langi mat ye ke jing snau si langi mat ye ke jing pang ke jing kuslai u Jisu u yo snau ye pi ka wei ka long ke me dang ha ke ni ke snem ka ba menta ka la phon changa banong pastor sngo ba si wan dang step men step in yo biji la phon pastor sng ba wan si shi ying janga ngam nang yo thia ngam dang yo dem ngala kuslai palan ngala le chi ke ying jong ke ni ka long ke me ka para benget jongi anda bala poi hang ta ka le thu ke ni ka long ke me ong pe si pastor ke ni ka khon janga ngala pen he la pen san ye ka ngala pen nang pen start ka dep ye ke BSc ru ka first class kala nang glass start ba ke ni ka khon ngadai tang ke cleaner ban trei ban Christian school ban besa ban pendap ya ka Henry minta lada ka don na ka kamera thia ngale che kamera thia kami na kamera thia ka poi che kamera songkai kam kwa ban kren yanga anda ba ngale che kamera songkai ban de kren bat ka I no nga ka le che kamera thia kam kwa ban de kren bat nga ngawat ya ka daw ngam shem anda ba ngale kali ya ka ai ka ba penlong ye pi ba pen kentat ye mai pen isi ye mai ke ai ka penlong I pi yo jing hi kai nang nu ban kentat ye mai ka tin jong blei ti ka ong buram ya la ka kemi ya la pa ye mai ye pa minta pila he pila san kat ni balai pi kentat ye mai ye pa ki bala pen he bala penang pen start ye pi anda bala keli kani ke kena ke tu bakale ya ka online Bible study la sha ya lambak la ya ka ling ba ka online Bible study kam kwa shu ban pdiang ya ka jing kai jong kani ka Bible handai ka la sha score ya ka jing kai jong ki wei pat ka jing kai ki ba persya ya ka Bible wat ban persya ya ki kimi ki pa ke jing ai ke ni ke sngi ke kemi ke di ke nong kit kam jong ke jing seng kan thai ke be kit ke be ba I khon ki yai habari bari ke kemi kam tip e ru em ke le cheki kam che ke jing tre ke khon marwei ban le ye ka online Bible study
ban syai lambak la tak ada ban kentai sendan je ke jing hikai ke jing sneng jeng ki me ki pa para benget bi je ke jan me dingin let show play ke jing duai ban ngatrai ngadon kam ya me ambang ngakwa ban yo i ke jing le pla jeng me ambang ngakwa ban i ki kamba jeng me henry ban pen scam je ke jing ke jeng aring kat lembat me men pendan kam yang akum ke temple ke jing shong jeng me mila pendan kam nem try ke temple yo ban me kentai yang mem simpen dan kam yang mila tau ya kedur ya keren yang ga jang kedur ga jang ke jing sriyim jang me pendan kam si tra yang long ke temple ngin wai ke jing ruai ka balai spa hanriu popra haswa bengin simmen talang ha ke jing duai bat ban penkot artan ya ke jing sengelam Kejing ruai kabalai spa anriu popra. Kutrai Jisu tang hamehi ngasyam jingsuk jingkemen. Syarum syaneng ngawat laslem tang hame ngalasyam. Tangu Jisu balak penhun ya kemen sim jonga jing i jing im jingkemen bakrau Jisu mi ai hanga. Ngin ya yang lang ngin ruai ya kene kejing ruai hadin kene kejing ruai ngin ya leit lang show play hai kejing tuai Kutrai Jesu tang hamehi ngasyam jingsu Suk jing jat ngài
men bakrau Jesu be ai hanga Hashua bangan duai ngan dia thu yepi bakawai ka balang hapok ka pa street ka bangang atrei hadu menta ka don ka jingki jong kari Bible nadu kani ka youth Sunday kadon ke jing tray jeng kari Bible ha kata ka balang man la ke mit kon je ka balang ki wan shi yeng mane ringkat bet ke jing sham ke jing mat ke jing kendu ke jong ki ka badon ke jing le ka bor ke jong baman ka don ru ka bor ke jing pen ki ha po ka donut ke jong ki I wei na I kena I badon na ka balang ka thalik I la yo ye ke jing pen ki jong kari Bible anda ba kata ke jing tray jeng kari Bible la ki la ya le ngila dwai ngila ya side na kabanta jong I na kamit je kamit ha ka wei kamit ila long jai jai anda bela kendit na ngata ngai ngakali yung hep balai pirki ha ka por ka ba pipi dang tia ngi be kishintur ke jong pipi ki ha ka por ka ba pidang tia yung pastor kang kemen kemen sim ke jong a bangaya shem yo Jesu nga kemen sim jong a bangaya shem yo Jesu gaya yat padu Jesu uyalam yang ai ke cakaplang uyalam yang ai ke sentiu ke ba itenan nga kemen bangayo ban yat padu Jesu Jesu ayang ke so aban pam nga keren padu Jesu Hagani ke janmin ru habingin let you play ke jing dwai tungin wa de ke khamat de ke donut baro banong Jesu ngakwa ban ye shem bat me ngakwa ban yo I me ngakwa ban long jong me pendan kam yanga tungin ye let you play ha ke jing dwai nyai ngo ye me ablai hab deng jung ke jing dom jung ke ne ke min kan ning don ha ke ne ke ying ke jang me nywan shi ke jing shikri jang me ni ie je me ni sliang je me ni trang je me ni dok ni kerdo ni mdan ne ye ru em ni suda ni tli metip ko trai ke jing em ke jangi metip atrai ke jing dan kam jangi ngim kwa ko trai bani ki kambala han ringi kwa ban dan kam jangi trai Jesu be kan ne ki ban sem ki ba kodor ni don ni ke jing am no ni don ni ke jing sliang pendan kam si ko trai jangi ye ka dor ka ba mi mala ai be ke jing suyim jangi ai ko trai hangi ye ke jing sok ye ke jing kemen weng no ye ke jing ko slai weng no ye ke jing sngosi weng no ye ke jing kit ke ba khia ne ke met ke jangi ne ke jing em ke jangi weng no ye ke jing pang ke jing sitam weng no ye ke jing jar ke jing garden pendan kam ye ke danot ke jangi kom ke temple ke yeng song jame haba mi wan ban kmi syam ke temple ke dam do men sim trai Jesu be ye rap di ke men sim ke ba kodon ke ba don ringkat be ke jingket ke ba khia ha ke ba kom ke ni ke mien ke pai shame ke oi me ke kwa ye me ke trong ye me ko trai Jesu be pendap de ke por ke jame ngin nam mi suda thli le ke di ke yeng ke jame ngin mi ringkan de ke por ke jom men sim jame ngin mi ringkat be ke jing pen thmai ke jame ngin ye thau thmai e ke jing ke jangi ni dan kam ye ke jing rap ke jame ni dan kam ye ke jing lam ke jom men sim jame pen thmai ye ke jing em ke jangi ra yangi shi ke jaka ka ba ki jar ko trai wing yo men slok bat me syam yangi ngim la ban ye polo da kmat jame ni dan kam ko trai me ni wa ye me la slam trai Jesu be ka por jikri berthai ka kring ka tan ye ke jingem pendan kam si ko kan ra tingi kum ki khon ke bla sus pa ke jame wat nam I no ti yangi tang kum ni ka me long ni wa ka kmat ke jame ni wa ti ke jikrat ke jame kinong tai berias ki wa jame ki syam jame ki kwa ban ye I me ki kwa ka trai ye ke jingbam ban pen kedang ye ke men ko kan rahat na magata ye rap me dong men sim ba khoi ban pen dap ki donut ke jangi ni dan kam ye ke jinglam ke jame the bok ap deng jangi ngin mi ne ke yeng ke jame ngin mi ne ke jing singalap ki brio ki ba dap dong men sim jame
ki priu ki balai amat ye ki jing thau tung bai cha me a wat nam i lo ko trai ngi tang kum ni ka mangi long ngi dan kam ye ki jing rap ke cha me sngob le ye ki jing twai ha ke ding yong jisu ni pan amen. Ngine beteng ke tu ko jing ruai ke khot ka baar ko jing suk jing jatai ngalawat ya me bon sin ngaklet ban jing dong me a try ya nga kam shem lendet tang u jisu bala ben hun ya ka ben si yong na jing man jisu de ai ka birthday ngala di jing sliang kim la bendu ki wei ki la ngala bersyang kim ya rape ru Anggu Jisu para ben hun yakra ben si yong na jing man akrau Jisu de ai ajuban Jisu ba birthday ngagen tak ya try aku jing ai ma jong me yang ben lo dem mai dan u Jisu bala ben him ya ka ben si yong na jing man akrau Jisu me ai ngadon ya kaban ong kumni para binget bi lesi hadin balapan wai ye kini ke jing seng ya don na pedeng jong pi ki bakwa ban bu ke jing tuai ka bakerpang pila ban wan shinik shikman la ban bu ke jing tuai na ka banta jong pi tu blay unis nei ban kerku blay unis nei ban ya rap pi blay unis nei nai bo de pi ba pin bi na kini ke jing ke jong blay pin mi ringkat ba ke jing dap ke jong mensim jong blay ba pin nam long ki basuda ban ki batli utrai un pendan kam ye pi hakini ka por ngin kerpa di pastor jil maulong cheman jong kini ka jing seng in pelat jingi de ke jing tuai kerku penwai kokpa jongi ubah beneng ngi ngilong ki kuon ke jome meyo i ngi kumbangilong
langi longi kun ke ba ko ngu na ke bom ko ngu metip ya ke tenrai jong jing long jing em jongi trai ba ye ni wan ha kana ka por ka menta ya ka bang ni kwa ban IT la de ha me ko trai ni wat ya me hadu banda shem bon sin ba de ko trai namarba la pendap yengi dagi ke jing sngupha ke jing sngupun ke spa ka buram ka jong kana ka bertai namar kata ko trai don jaka yame hakido not ke jongi namar kata ngia kendo ya ke jing ya ke histam ya ke jinjar ya ke jing le ya ke balai pujat hakimim yo setia ya ke jing suk hakim sim tangi jing uslai sudah kitab hakim sim ke jongi we baro trai jitsu ba yit namar kata kana ka kubor hakana ka por ka khot yang hilang baro ya ka bangin wat ya me bangin diang ya me ko try me kwa bandrung hakido not ke jongi ya rap hi ko try bangin pli ya ke jing kang ke jongi ko try bamen rung hapo jongi bang yo mat ya ke jing suk ya ke jing kemen bagata ke jing suk ke jing kemen ya ke yo mat na me kan per bak lebak na ke jing suk jing kemen ya ke yo diang na ke jong kana ko batai try ba yet but ba is na yingi daging yet ba wa plat nyo me ka try kandat to ai yingi bangina donisha kamen sim ga terang ga basliang ban pediang ya me ban men syong ke do not ke jongi plat ko try kan rat agan ke seng menta lembaga ke jingger ku ke me lembaga jing ai ka jong try jongi Jesus Christ ka jing yet ba ka jong blayuk pa bagi selok musim kuat ai begini ki lai ke jingger ku ken yaisa don ringkat lembat ngi baro iwe pe iwe nadu menta bat shadu bom jukut amen.